Nakadurdarshan ken Shillong sa shisin pat hakani ka janmit ni pdiang som hai phi ki parlok ki papet ya kani ka program Health Essentials. Hoi kani ka program ka bang ngidon ka jing kermen bat ka mo kata ka jing khmi lenti ka ba phi ki pat ba phi ka jing mentoy shibon na ka benta ba phi sha score ba phi pet ya kani ka program. Hakaban nakapor sa kapor ngiyo ay ki doctors ngiyo ay kita ki riu shampang hakakot ka kya ki bijuwan ban ayangi ya ki jing ya phlu jing mod bat ya kata ka jing pentip yangi shampang ki ay ki bay day bat kakot ka kya khanang mangin lawan penkup ya la dia da ka jing tip namal ka jing tip hi kalong ka way na ki bor ka bangi ngi de bandon khanang mangin lat na shibon ki jing ha ka jing im ka jungi Timanta ka singilung ikwa banyakran halor ka way ka jing pang ka ba ha ol sing ngila ban shu tharai ba pi baro phila tiplut ki pat ba baro ki tiplut chapang kani ke jingpang TB lani kata ka baki ong ka tuberculosis tila si don na pedeng jong phi ha hangno ki ba pet yak ni ka program phila ban ong ka jingpang ayu ka ta lani phim tip benya lani phim phidang sa aklengo ki dak kishin lani ka ba plong ni ka jingpang bat kum ta ter Timanta ka ngi don bat ngi Dr. Emika Jirenja ibalong Assistant Program Officer jongka National TB Elimination Program. Batru Dr. Duke Lingdo ibere Medical and Health Officer jongka State TB Cell. Bat nginyo banyakran halor kane ka jingrat dingkhong ya kane ka jingpang TB. Ti haswa banginyo banya kran banya shimenta bagi doktor halor banyakran halor kane ka phang nginya phasho khindiat shekini ki shekini katto katne ki clippings. Tuberculosis, a disease caused by a bacteria that spreads through the air. Every year, 1.5 million people die and nearly 10 million people fall ill with TB. Despite being a preventable and curable disease, TB is the world's top infectious killer. The annual global economic impact of TB is about $20 million. The WHO Southeast Asia region, home to a quarter of the world's population, bears 43% of the global TB burden and 1/3 of the global burden of drug-resistant TB. The health, social, and economic consequences of the disease are huge. In 2017, Regional Director Dr. Poonam Khedropal Singh announced accelerated efforts to end TB by 2030 as a regional flagship. Ministers of Health and WHO adopted a call for action, committing to more resources and action to end the disease. In 2018, the region renewed its commitment to further intensify efforts and ensure rapid and concrete progress to end TB by 2030. At the global level, the Moscow Declaration and the UN General Assembly high-level meeting on TB called for multi-sectoral action and greater efforts and investments. The renewed global and regional commitments triggered concrete action and efforts. But the 2020 pandemic came as a huge setback, exacerbating inequity, poverty, and undernutrition, the main drivers of the TB epidemic. Essential services including TB were hit. Notification of TB cases declined from 20% to 40% in high-burden countries in the region. An estimated 1.7 million people went undetected and untreated in 2020. This gap is estimated to have caused an additional 250,000 deaths due to TB in the region. The region's share in global TB death rose to 50%. The current situation warrants urgent and renewed commitment of one and all, greater investment, multi-sectoral efforts to rapidly and effectively implement interventions, ensure treatment of active cases, preventive treatment, improve basic TB services, screen contacts and high-risk population to find missed cases and treat them, social protection and nutrition support. Ending TB is paramount for health and development across the region and should be integral to universal health coverage. As we build back better from the current pandemic, let us not miss the opportunity to make TB a disease of the past.
Ti hadian ba pila ya kitu ki kat tu kat ni ki jing pentip Shapang kat TB lani kata ka jing pang tuberculosis tingin nya phai pa ka studio bar ho ngap yang sobha ka ni ka por ye Dr. Amika Jerenja bar kom ju ri Dr. Duke Lengdo sha ka ni ka program ka jungi ka bangi banya phli jing mut lol ka ni ka jing pang tuberculosis bat kom do ban lat ding khong ya ka ti Dr. Renjangan phasha shapi pin batai ngi khindiat ka ai ka ni ka jing pang TB bat kom no ka sapriang Kublekong di kani ka jingpang TV ka bangi khot ka tuberculosis ka di ka jingpang bangi ni we khnyang wedi bacteria u bangi la jer keteng u mycobacterium tuberculosis but you new khnyang ni ningkong ha kasnem khat praspa prapu ar but la yo discovered you ni the way scientist u ba keteng u Professor Dr. Robert Cox Tiuni uknyang TB udi uknyang uba imba ne uba try ba ha kill air babon ka oxygen bat kumta ha po kamet ubriu hi ngi khamlap bun haki torjungi wat la ngi kibi kibinta kamet ru uni uknyang ula hi ban im ti kumnu uni uknyang usapriang ti ka jingpang TB hi ka di ka baya bit nei wei shi wei bat ka sapriang nakal air ka ba don uni uknyang TB Di kumno uni kunyang TB upoi hapo kal air kalong ba lada unu nong pang TB ubam pat sedang kidawai mo wei la sedang kidawai ti kam da don shuk kajing ma ne shwa pun sedang kidawai lada utau nong pang ujer ho usenria ne lada ukren ru u penmi kita ki sembo umbia ki badan ringkat uni kunyang but kita ki sembo ki disperse hakal air kata ki mi hakal air but ki syong kat nu kat ni por hapok kal air balada udon unu pat ubriu bawan hata gaju ka jaka bo uring mensin mata kal air jabo uring ringkat kita ki knyang syapok kamet jong u but ki alat berung hapok kitor but suki kisa multiply kisa im hangta but kisa pen kala jingpang di kani ka jingbit TB ka syong halai sautuli ki factors ki bangan omo ningkong ka duration of exposure katno ka jingdrong kata ka jing ya kendu jengi kita kinong pang ka frequency of exposure kata katno sin ya kendu kakak kita kinong pang TB ka syong ru ha ka jing klanjong ni u bacteria kata ki the virulence of the organism but katdu but ka bakongsan kalong ha ka bormet jong ubriu upayo yuta kata kamut ka immunity jong uta ubriu ubla yo ring yuta knyang ti kini ki ba phila akdo kilong ki ba ngi hab ban tip mo kum ki briu la sing bangin de tip ya no ki don kum kani ga jing sitom da don kam ban pen kerpang en doktor hoi isolate ani pen kerpang la ni subu kum hayang hasam ru kram man yadai ki jing bit ken kadai shaman zang ki dawai ka bhahi la da ki nong pang jongi la de ki syong lang hayang hasam kindeng da ki mas marbalai dakim deng utu u knyang udang sapriang bat kaban kta kadi ki bait ki bahaying bahasam ki bait bathor jong itu nang panghi ti shabakin sedang ki dawai ka bha ki deng mas lada ki jerho ki senria kumtu ki diban use ki diban pendon kam da ki rumal ne ki nunu ki jan ki don but lada kim don hata kapor ki rumal ni ki kapor ki senria at least ki shim da ktiken da kam tu kai da shibon kinum saprang yu tu knyang to kubli shibon doktor kata ka jing lamprang ka jong phi ka jing batai mo yang ni shphang ka jing pang TB tingan phai pa shi doktor lingdo te ka bayad dai ba ka ni ka jilla jongi doktor hatu ka ni ka jing pang ka dang jille bahane kum no kubli kang ni hoi ka ni ka jing pang TB ka nang jille mo po awal jilla jongi imdai tang jilla jongi re borok koi ka India borok India romo kanang jelai bamta te kum ka report kum bas I update ka report ka WHO report jong arjar po ar ka borok koi ka perthei ki dan kum ba 10.2 million kinong pang na kata 10.2 million ar pon kanai rio kinong pang kidena na India kada kadena na kadena kumba ark 9% kidena India te kamut ba ke India ka contribute sibun ba ikinong pang compare ke kiwi India kalong ro hotspot na kajimbang TB mo bagi ong te kibayap kibon mo kumba sa hapo borok ko perthei kiyap kumba way 1.6 million
India ngi klat kumba 0.35 million 35 million 0.35 million tat kumba arpersen ni iklan te kungi pai pat saka jela jongi haus nam arjar pu ar kidon kumba sanajar arpungut kinopang bang iyo kinopang tibi mo mentang haus nam ro ngiyo kumba nadu bena Januari September kidon kumba lajar arspa prapun rungut kinopang mo kibadang yu te kadang kajing kadang kan bapet kum kani ka data mentahi kan ki kadang jelai mo let's say nangin let's say kidai ka wero ba kadang jelai da mi ni case thamai menta boble ki bon ki ong ba bang kajing tristam kajang ka sarkar ke ingla test ki la khambon kajing sumar ki kajing lewat di kini ki test kini ki nongpang kan kala kham bahas syuk kan angin nomis syuk kan ya iwe pe we ma kum ka sarkar India hi ka mud ban penkut penduduk kajing pang India adu arja pesan ma ki ong te mentang ya long very intensive kan ban lewat bet ki nongpang mdei ki nongpang ki wan hangi ni ki wat ki nongpang sa hakiyeng kliung kan takadau ngiyo ki case khambon kan mentang mud ngin nomis syuk ngin ila ban ile ban ngin nomis syuk ki mayino manoro nongpang te hatu kan ni kajing bom tip la ni kajing bom lap lot ya kita kinong pang TV la phim mo phim le do to do la ni mo man na kajing kang kadai baki brio kim tip shapang ni kajing pang ni doktor kadai bakim kwa ban wan sim dawai la ni hatu ka ga daw kibon ki daw mo kawero kadai kadan ki bom tip let's say ki bom tip ki jaka ban sim dawai he kimot bed la da sim dawai TV ki nap sim bed center la ni hasilong raging sha even kat kum hapi sirung la sim dawai menta mono hapi si ya ka ki ong ki dan ki da dawai TB mo ki ong ka drug sensitive TB ngila ban sedang even at PhD level mo te ringsha tele la diagnose hapi si even haying ro lene ha ki sub center lene ki HWC mo kila ban sim dawai man kasngi te long kidan ki asha kidan ki CHO ki ong menta mo ki diagnose tang badi kawani kong ai diagnose mo ada diagnose pila pensim dawai hajan yeng kai mo te menta naling jongi ke program do ni sarkar ro ki ai lat ba ki break in la pensim dawai hajan yeng dan ki ong ki treatment supporter mo ya ki ban monitor ki ong ki don ki asha ki don ki break ki bayarap ki bala train kan ban sumar kan lemban ki break kim dan kam su ban wan sajengai kan mar kawe ro kadai ba kajengai kalenti lek ki ong sa utama ndrei sa diksha ki buruk dan ki don ki momtip ya kata ba karena kani sistem kadon kan ma te ya kamenta let's say lakamba kani program ki brio yo ki barok ki pajba ki la bentip kan ba ka jempang tibi sa kaweru ba let's say kiting ba jempang tibi kalong ba ke discrimination ma ang bon menta ki ong ke discrimination sa pet ben sa ndrei ki ong tenteng ba ki ong ba kajing pang TB ka stigma mo ki ong ba pang TB dan ba ai so ne let's new hayeng entah ki kiting no ba de mi jipang TB ya mi jipang TB ya ba de ba jing let's new hayeng let's say kadon sa kawer ki ong ba kadai ka la dan jipang TB yo ki ya bet lo di barok ndri kadon ka jipang TB ka bam ya bet kadon ka bam ya bet ro ndri jingsa la yo jipang TB la pi la yo dawai kajing sapheng la ya kata pi te kibru kiting bayo sa ben benya kata kan bayo pang tibi yo kisah priang ki kiar no ma ya kata ndai la dadan ndai insya Allah da senlai filayo da wahi ka kane gajing sa priang la kaduna la kamduna kam buon ya ta kadau let's say la kuma ka program kila ki pajba kila bentip ba ndai bantiang ma di wan sakmat nomor ba kat pai penang kolai banyak sumar kata penang kolai banyak sumar kata penang kan bahas yo kan Publi shibun doktor kita kajing pensyai jung pimo ning sutu ba ngimde ban chong chengai namar kani kajala kajong hidup kidang bon ibadan ya kani kajing shitom buat hari India hi barok kowe te na kata kadau ngin nang ya ngap ya kajing ya flu jing mut bagi doktor khnang bangin la ban sutu kumno bangin le shapang kani kajing pang te doktor ki dak kishin mo ki brio bakin tip khnang bakin sutu ba mo lesi kila yok community khnang jing pang bat ki yo ya kani kajing pang TB Oh, te ni kong lada kadai ka TB ka bakta ikitor. Ong fi ba ki ka TB ka kata bun ikitor ndai. Te lada ka kata ka TB jong kitor kata bangi ong kapal ni TB.
Ti ki signs and symptoms ne kita kidak kishin kalong ningkong ka jingjer ho. Ka jingjer ho ru ka belak ham ne aslam hi palat ya ka artayo. Ti kidon ru ka jing shipment. Kata ru ka ne aslam artayo kata me ka artayo. But kinong pangjungi ki juong ba kani ka jing shipment ka khamwan bun janmet. Kata ke evening rise of fever and ka shit khamlong low grade type of fever kam da de ka to ka jing shit ba ka bajur ko mengiyo ki por covid kani ka khamduna ka khamlong kumba khandai ne 4 degrees Fahrenheit. Nalor kata kinong pangjungi kimla bam tikidon kata ka jinghiar ka jingkya ka weight loss. Tadi ka third sign ki bangitem. Wat ka basau ka dak ka shin ka de ka jing post app jong kinong pang hakapor janmet. Kata ka evening rise of fever. Kishit complain ba ki patients jongi. Nalor kata ki la abandon ka jing pang shadem ka chest pain ne ting lada kala khamjur ka TB ru ke inda jerho bat kinda kerkha kami lang bakasnam ka bangi khot ka hemoptysis bada kala khamjur ka jing ka involvement je kitor kila aban complain ru baki ong kata kim la ring min siam bah ka breathlessness de lada ka de ka TB pada ka bakta ya shabar kitor mo kata ngi khot ka extra pulmonary TB de ka kidak kishin ki papau ka shong hakita ki organs niki benta jong kamet baka kata ka TB. Ada ka kata kini ki glands jongi ki bangi ong ki lymph nodes. Kini ki glands ki at. And normally kim da pang tang ting ki pang. De ladai baki kata ki shiing. Ki shiing ki pang ki at. Mo ting ki klut ru ki dan kata ka swelling and ka saai ti ki dan redness and ki long saai. Kan la don ta ki inflammation. Ladai baka kata ya ka kpo ningkong kinong pangjungi ki ong ni sopang gastric kadap be ka kpo kimla bam ki kenroi ki ka nausea ba ki ong ni ting ki preru and ki don ka jingpang ka kpo ki abdominal pain but lada day pada ki benta jong ka clear ba ka kata ki nong pangjungi ki shit ut ba ka don headache ka pang ba ka clear ne ki long dizziness mo ka dizziness but lada ka la ban long kata ka neck stiffness bangi ong kimla ban pai ki pang rendang di lada kila abandon ka jing kiring mo teng kila ro banyo seizure lada ka di ba kata ka clear kita kidak kishin kan depending haka body part involved tu doktor ko mapila ong menne mo ka jing bit ya kan ka jing pang ka hi na ka ki sembo umbia ki ba don hakal air ki ba mo la mi no beliau pang te kan kini bit lut ya kita ki jat kita ki ba fila batai mentan si kiwi ki benta jo ka bit tang na ko umbia baring mensim ne kadai na kawai pak lenti ne ba bit mostly the kadai bet na baring mensim u khnyang urung hakitor undarung hakitor suki u divide mo u multiply ngan u dang roi undar roi u let ya kita ki benta jong kitor jongi hakiki lymph nodes ki badan hang ni hapo ka ni ka chest jongi and nang tu kumno upoi shikiwi ki binta ka men kadai nakasnam but naki kita ki lymphatics hematogenous spread and lymphatic spread the u divide chon of kitor pade u yo alat banrung shaki blood vessels kini ki blood vessels mo ki onki snam jongi but niki lymphatics kira kita ki lymph to the different parts of the body to uyat yang ta and from the blood upoi sha kini ki benta jong kishing upoi sha kidney upoi sha benta kpo upoi sha kini ki uterus upoi sha klik kan so shong hang ta but lada hakan wono ka por pada ka met jongi ka tlat ne ka ta ka immunity jongi ka tlat ula ban km tu khnyang kan multiply hang tu usapen kala jingpang haki benta jong ka met tang balong kini ka jingpang ka bakam ya bit ka dai jong kani ka TB ka dai na hakitor doktor hoi namar bale por ngi jerho ngi senria kami kata ki droplet mo kimi ki sembo umbia ki poi hapo kal air kan kami in the form of droplet nuclei mo ki umut kata ki sembo barit ba nuclei ki very small but the naked eye cannot see and because ki rit hado kata ki la ban ne kham slam hakal air kilong disperse in the air kilong disperse in the air and because they are small ka velocity ruk ka khamjur ki khamyo let khamjngai kan mdei show ba ki within 1 meter ne 2 meter ki can they spread more kata kan and kalong most infectious form ka dehi ka TB jong kitor ka bomut kita kiwi ki ba pikdo kam da dei ka ba bit kam da dei
Lanyo da fiyo ka skin TB very rarely da kalong raw kum tu da pikta gitu kinda yo la gitu ki basalai and if you don't some break in your own skin katu kalong kala bandan ka direct ka direct you kan through direct contact but that is very rare very rare to ko boleh doktor timentangan paweng biasa pi doktor lingdo kini ka hoi mentan i doktor ila batai mo kat tu kat ni TB ki ba nalor jong kitor pinang la ban benrap susu halor kata kini ka no jat kini jat TB don but mo kata sepang kini ka infection hoi te ka Jepang ka pumi categorize bun ke jiki kategori mo yang te kebaning kong kedai ka ngi ongka ke Jepang TB ki ong baka pulmonary TB ka Jepang yapi yakitor mo yang kembali doktor lamutan terus kuipat kedai ka extra yakiwipat ke benta jong ka med ki bedadan Jepang kono na kuipat ke benta jong med light nang kitor ngi ongka extra pulmonary TB mo te saka kuipat na kaliang jong ka rukom sumar mo kidan ke jat TB ba ongki drug sensitive TB kidan ki TB ki ba ong ka drug sensitive TB mo karkom sumar ka ye pair mo na ka drug sensitive ka drug resistance mo te kedan sa kuipat ki ong mo ka TB disease mo TB disease lane ka jingpang TB kuipat ka deka TB infection mo ye pair kine ka TB disease ka ba kamot ka TB disease kamot ma ngidan ki khanya jingpang ha kamet kamot ka bormet jongi ka atal lupa ka kta ikmet ka phat jongi ka penlong ba inyo ka jingpang ngidan ki sign septan ngidan ki dakishen kai mo rei ka TB infection ka dan ba mangi baro mo mangi ke badan exposure kin mangi ke doktor bunsin mangi ki nong sumar ki we ngidon ni kita ka TB infection mo TB infection marbak ong ba tama kini TB infection ki long ba kini ki khyang jingpang kidan ka met jongi mo law ki long khendiat ba hakapor lada hakapor bangidon hakapor bangi hakapor ba kamet ka kamet jongi kamet ka phat jongi khlan kamet ka phat jongi khlan ka bor met jongi khlan mot ngimdan kam unu khyang jingpang umla raban divide mo umla man divide kamet umla ban divide kamot ba ngimdan kan kidak kisien ngimdan ngimpat long ka TB disease kan ada tangka infection kan mo te yakanero menta mensuang idon tangka kasumar tangka jingpang TB mo menta idon saka jing sumar ke infection ro pan ngis ayam ka ki angka prevention mo kata prevention menta mano sukan mano hayeng don mano bapang hayeng idi bun sen hing screen mo screen ni ba hato dan jingpang TB nam hayeng mo idon pang TB nam lada kidan am kidakishen lada kidan kidakishen tengi ni pates TB mo lada kimdan lada ki negative ni ai you kan ni ai prevention kan ni ai preventive ki angka TPT mo kita TPT te ai ki ai TPT ki banyada kan bat kata ke TPT pakalong ka treatment ka TB infection kan mo ya kata kilong prophylaxis kan te mensuang ngidon tang ngidon ribanai hi habdi mo man kasngi ri menta kidan badi tang sisin stayo hadu so banai ya kata ka TB infection pi mo hoi TB infection mo kidan badi tang bahabdi complete ba ka kos mo kadan ba ngidan ngidi tang lai banai sisin stayo mo te ngi la i menta ayo thamai ka tang i baki brio ki lai sedang man yo mar ki thaj bon hi thaj mandi dawai mo man asni ring la sedang man ai kita ki dawai ba sistio mo lai banai ai te ki i la response ka biang ba te lom ta kan long yo ka main im jongi long ba ngin prevent ki brio yano badon ni ki TB infection kan ki bahayeng ki bapang skin bahayeng dan ki bapang hayeng sam pang sam ki bahayeng kan ai no man prevent kan makinom kala TB hadin hambut kan ya kata kata kemut kini kibrio kibapi kemupiong kibayo ke TB infection kila la kidi kita kibala ban penbit ikiwai kata ke infection kala la ban penbit ikiwai na kade hadu bakan dalong ke disease na kan kane ka TB infection kanam bit ikiwai mah tang ka disease kala ban la ban penbit mah let's say kan confusion kan diat mah ka TB infection ka disease ka pair tang kata hiba kem dar Jepang kamla ban sapriang ikiwai mah dari ka TB disease bat kala ka pen i ke Jepang pen i ki san ki dakishen ban kala ban spread showai kan mah Tetong iso tho kita kat tu kat ni jing batai jung i doktor bat ngidan kumangong haswang ngidan kami bandon kenika aga jing tip mo te kumapi ong ke TB infection bat ke TB disease te kumno bat kibriu kin so tho kanu ba ka de ka infection long ban yo ban sim dawai kin kumno ki signs and symptoms ayu pat kini gibayo tang ka infection makong
ke infection hoi kene ka confusion ka confuse ba ke infection kamot yingsha kim judan ke dak kishin ma te yingsha menswa hadu mentai padan ki test ma for TB infection rei ni tip hi ba 90% ki breu ki bai dan badan ki contacts kan most of the time ki dan ba ki rong te nomor ki rong ni kina simpang kan te kita ma ki empat pedlong ya ka maka klan ki mak phat am kampat long kan kampat pen i kin kita kishin mo maka klan ki mak phat kadang sab kadang yele itu kina simpang te apa te long kamdan kada kishin mo ndai ka TB disease pat kadang kin kita kishin mo te ni naleng jongi na dom tasnam hi thrang sadan ban test kan mo kidan ban test kadan ka test ki angka igra test mo ke igra test ban test ka TB infection mo ye ka TB disease pat ngi test ya ka taksibinat ane ka trunat mo ka pher hataru kombangin test mo te ka bantai ye baro ki contacts mo yong ki contacts ki contacts ki TB pas ki pito contacts ki TB ke ba mai ngi angka microbiologically kita kamot ba ikhyang jipang ila pur baki don shisha but kibadan shisha lane pulmonary mo kamot ka kitor mo kibadan khyang jipang ha kitor kan apan shisha ya kita ki bahieng lane ki basa marjan ni ai prophylaxis kan ya kita ban treat for TB infection kan kumba ban rap mene ki kli ka type ki TB ka don sakoi pat ki ong ba ka clinically diagnosed TB but ka by bacteriologically confirmed TB mo clinically diagnosed TB ka dan ba hibre ki pang kedon ka dak kesina kamen kedon ka jing jerho kedon ka jing her ka kilo ka jing khia nrei ida test pat ngimla ngim ui te long ida test x-ray ngila ban i ba dan ka jing pang TB mo tabang ida test pat hap trunat ne ngi pos apa microscope ne ngim i khina jipang nrei ngila don ka yang ka bajur ba ka jing suspect kan lomde suspect long ba la bande ka pang TB tengi aida wai TB kan mo te kata ki ongka clinically diagnosed TB but ka kawai pat ka bacteriologically confirmed TB kalong ba ya kini ki bri ke badan ke cipang TB ke dan kisan yudan ki dakishin nrei habangi test lama ki test jongi nyu i kan kina cipang na confirm ba unik kina cipang udan nyu i de kamat bangi ong bacteriologically confirm kan mo ya ketahuan to khubli shibun doctor kita ki jing penchai ki jong phila se bun nangi ngimtip kita ki jing mo ki jing affair kita ka ek tak infection ka ek tak disease shu ong TB de shmu dol TB ne ki bun ki jai ki ba ni don kam hi ban song thum dai te doctor ja habangi phai pat chapang kini ki test kum to i doctor mantan la batai ka tu kan ni chapang kini ki test ban pentik na ba ka de sha ka jing pang TB ki ei don kam le Alright. Di ningkong ka TB jong kitor ka kamsuk ingi bangin test mar balengi pan bitang ya ka kerkha. Mo bat ngenda ong kerkha kam ngenda pha sei kinong pang jongi kerkha kamut ya ka umbia. Nginum yo dengi test ka umbia. Ni hap pan hi ki patient pakin sei ka kerkha kamut ken hap jer ho na du na po ban sei ki tu ki secretions mo. Ting ingin dayo padi ini kekerka ni sa pat test yaki hakini ki newer test pengidon menta ki molecular diagnostic test ki bangi khot ki NAT test ni ki nucleic acid amplification test and ngidon arjat ki NAT test kawai gede ka true NAT bat kawai gede ka CB NAT bat kini ki test ki long ki babha shibon namar ba nadu ngiyo kini ki test ka sensitivity jong kini ki test kalong ka babha kalong above 90% the most of the time la ki don hi tu knyang ila yo kembet mo they kata they ka CB-NAT and ya ki CB-NAT machine jongi ngila bu up to all the block levels and hadu up to a few PHC CHC kila doni kini NAT machines but haka jaka ba NAT machines kam don ngila ban test ya ka kerkha ha po ki microscope ki bla HO diagnostic test jongi ki bla don mentaling la yo ki bla kam advance they ngila ban test ki microscope but ladang yo kemutu khanyang ha po ka microscope ngishim pada ya katu ka sample he ya katu ka kerkha ban ngisara hi mangi ki health workers jongi ngisara pada skinat side ni subject again to further testing reason being kanat ka kinat testing not only is it more sensitive ka airu ingi kata ka drug susceptibility test ki bangi la ban test ba uni ukhyang TB udang de uba long weak ne udang long sensitive udang yap ki dawai bangi ai ki first line drugs jungi bangi ai ne ula de tu bala kham khlan uta bangi drug resistant TB yakini ka resistant pattern yo atani kinat machines
Mo, so first ngi test ya ka kerkha through NAT machines, if not microscope, and then subject them further to NAT machines. Mo, second pade haki jaka bangi don ngi devan le ki chest X-ray. Ne ki X-ray jongka shadem. Mar balai ngi naka X-ray ngi ui kitor, ngi ka benta jong kitor ba ukta UTB. But kat nu ukta ulong extensive ne ulong tang localize. Ang tangi la man sutu ka severity of the disease. Dia ke extra pulmonary TB pada ka syong ha ka benta jong kamet mo ade ko me ki glance jungi ngile kata ka FNAC kata ka fine needle aspiration cytology kamut ngi shim du needle ngi prung ngi dung du needle ha pa tu ka jaka ba at utu gland ngi shim ya ka fluid and then we subject that fluid to test ngi bu test ngi pha ngi kishkina ngi pha le culture cytology mo te ngi don ru ngi paru ki bakin le da kadai ka benta bakta ayo bot lom dan ngi advice ki CT scan ki MRI ki ultrasound da kadai jong ka kpo te itu for extra pulmonary TB tingi according to the organ involved ni sa advice ya ki test man le but sekali ru katu ka TB infection ki bila ongi Dr. Diu ka ya katur ngi la don ki test menta mo ki don lightly ki test kawai ka ding la man ring hi da kasna mo ka blood test and kata ka igra bila ongi Dr. Diu ngi la man subject ya ki from to igra la ki long positive kamut tu ubrio udon TB infection kamut ba udon uknyang akaman don sign don symptom kitu ki kenyang kidang long week kidang duna ba kamet kimpat multiply te udan uknyang udang sakut be hang to ulong dormant kan kuman ong usange ang to ususyong be hang to but the moment baka body resistance ka hiar utang suyo lat ulaban multiply ban kala jingpang mo te kata kawi ka test ka di igra sa kawi ka test kanir ka test ka blarim hi ka montus test ka bangi ong kadi ka kinja skin test ki bangi la an shoot test la da ka long positive mut ka pau ka skin and menta kala mi kawi ka test ka bang thamai ba mo kampat poi ha pori India ka rang supoi ki khot ka sai TB CY TB kanir ka di ka skin test hi ka kalong hi ka montus test te katangin sayo ka sarkar India ka rang su procurement ta te kan sapoi hi shangiru te uni nyang jingpang la da urung ha kamet ko mapia ong mo kata ka TB infection kani kala na em ban penyo ya kata ka immunity la ni kata ka body le ha kamet jing ubri ubanya le itu nyang jingpang doktor pimut ban ong wa long like long makan kala na em kamet ban long immune kan against that kan okay em kamla namar ba uni nyang em udiu ba im nyang mo but because ka immunity jingi ka long strong for TB ka immunity ka ba kongsan ka TB ka de ka cell mediated immunity mo CMI cell mediated immunity hangni ngi don kini ki different type of cells ki T lymphocytes kitu marsentip udon nu knyang TB ki wan ringkat all sites and ki wan ki surround nu knyang TB but umla man ki long ula sha long imprison hang to they and but because kam create ya kata ka immunity wa fi ong ma fi kan kam create ka immunity namar ba kumta ken don bo ong na se ba de bala la arung knyang dari ka baklan ka immunity nilai te kan don ni ka por ka bangi hap hi bandalet ya ka proper screening banyo ka proper treatment de doktor ko ma fi ong man ne ka to ka TB infection da mun riu banai hap don hinde ka ai hoi ya ka TB infection men shwa ngi don tang riu banai ka dawai mo men tang ngi don tang penhiar ka don ki ban riu lai banai ka don ban riu banai mo hoi kata kamu ndai kin tang ba yo ka disease de ka treatment ni wat ka infection nu dei ban yo ban yada kan kumba ki jing stom mo kum covid ngi don vaccination mo insha TB ro gidang develop mo ban yo you kan vaccination rai pada time being pat don kan rai kum no ban yada pat dikata kan through preventive therapy kan kadang kong ala asutu to ba physically piong that is humoral immunity mo baki antibodies they come out when an infection is introduced hapo TB ka humoral antibody kam dalong very strong kadi ka cell mediated immunity ka ba wan banyarap ya kamet ubre that is why kim don kitu ki kimla ban snai ki antibodies mo kam dalong prominent kadi ka cell mediated immunity ka ba pher khandiat na ka humoral immunity
to ku blai doktor ba pi pensyai umta namar babon perthai mental dengan ong pi bat kani ka jing Google ki brio kan dadon kan no su wat su Google ne ki bun ki rong information ki ba pun kol marjing mut ki brio ti hina samlar umta ki babon wat ki bla enang hi man pendon kam internet ki wat ben ngi so thu hi ba don kam hi ki pensyai na ki professionals ba ngi doktor mo ti ki perlo ki ba pet ru mdei ban ken sting ti kom ta la dadon kan no ka bangi don kam man tip ngi don kam hi ban le chi doktor bat bangin yo ya ka jing tip ka badai bat kum no bangin don kam man yo ki jing sumar ki jing ada ki be te doktor lingdo apila man batai kham bania yangi phang kan ka drug resistant TB hoi kang te kumba ong mene mo da arjat ki hukum sumar mo te ka wei ka dai ka drug sensitive TB ka wei pat ka drug sensitive TB mo te ka bor mangi tes la do mono don bopang mo ngi tes kam angi doktor mene ngi tes sembaka nat mo sibinat or trunat mo te yang tu ngin la pa ka tes ki ongka kadan ka tes ka ba ngi tes ki dawai kan mo tes ki dawai ka kuma resistance ka mo sibinat ki ongka susceptibility ngi pe jau ki dawai kan mo te udon uwi dawai mo uyong rifampicin mo rifampicin te kan ni ki sibinat la ne ka trunat ki titek kan yunero mo ito la don em Jepang TB but don em resistant ya une udawai kan mo te lada dan resistant yo ne dawai te kemud ye kane kategori ki wan ka kategori jongka drug resistant TB kan mo wai te kane ka drug resistant TB ka pher ka sumar jong drug sensitive TB ka ditang rubanai mo rubanai dari jong sadam rubanai ne khandai banai dari jong extra jong ki extra parliamentary lane ki TB jong ki benta ki dei khandai banai ne kha banai ndai ka drug sensitive TB drug resistant TB ka dan do dan kidan rubanai kidan ke bahadu khandai banai kidan ki bahadu khat phla banai nena arpu banai te kata kanang jur kata kanang dan ka kanang ka dawai kanang kam jur kanang kam slam kan mo te drug sensitive drug resistant TB kidan lightly kidan lajat ki sumar mo ka we ki ongka H mono regimen mo H mono regimen kidan ba resistance mde yo isoniazid mo yo rifampicin resistant you tang you isoniazid mo ubutar ude dawai mo ka drug sensitive TB kidan sautuli ki dawai ka we ki dai rifampicin paracetamide ethambutol an ethanamide mo an isoniazid mo te kini ki ong rifampicin but tu isoniazid ki drugs mo ki dawai ki ba don kongsantam mo te la dar resistance ki dawai ki ka lalong resistance kan tinggi ka konsumar kan per mo te baladan kedan ngi ong balan lightly ki jaj resistance mo te ki ka jung sumar ki ong ba ki H mono resistance ngi ki dan resistance tang u isoniazid mo isoniazid te kawan ha ka H mono mo kata kalong ka jung sumar ka dei ndu banah do handai banai e mo te ta seboi pat ki ong ka shorter oral mo menta ka jik doi TB ngim ai injection mo jang TB barok lalong marba ibun ka jon ka pang mo bun ki bri ki ino mar ka pang ban inject min ki bri honru banai ba inject te menta ing lai lut barok deki bai kuli mo te kadan ka menta ka dei ka second category ka dei mi ai ka jing sumar ka dei ka shorter oral regimen MDR mo ki ong ta ka ris lada mono ban resistance tang yu rifampicin mo rifampicin resistant rifampicin ni ai kata ka yu kan kata ka jik sumar kalong kumba khandai banai do ka banai mo te sakawai pat lada don resistant kam jur sho ki don ki test ki wei mo kumbai doktor mani ai test la ong gitu ki test kadang so ban test ki wei extra test so ban pen kam janai so ban wat so resistance ki wei ki dawai ki ong yu fluoroquinolone mo ni chet melin pha di levofloxacin ni la jar ho i da den levofloxacin moxifloxacin mo ong te lada resistance ki ne ki dawai yu ne dawai ro ni adan sepakawai ka regimen kan ki ong ka oral longer kan mane ka ong shorter oral mantaka oral longer kan kane ka de ka jik sumara do karpra hadu arko banai ai mo te kata kan ka ke per ka drug sensitive bat ka drug resistance kan mo te kamot ba lada PI lada kini ke drug resistance lada PI tu dawai mo dan sespo dan beri badan rifampicin resistance mo lada ai kini ki dawai tu drug ka dawai jong drug sensitive kan ti sau tuli ki dawai kan tum trikamar kan mo mut kamet kala kentat bor ki dawai klan kan untuk kunyang Jepang ula klan bakam klan ula develop immunity kan mo kunyang Jepang ula develop immunity ya tu dawai kan ta kata kadau kalong ka bakam man sumar mo mar ka dei kam dei ba sumar kalong ba sumar ba habdi dawai kam slam mo habdi man kasngi mo te ki dawai kambon mo ya kata
Te ku boleh sibun doktor mau pensyai kita kenang ba kin sutu ki brio namar ba kom ngong phi kibun ki kensting mo ban ring hi ba kan ga jing pang kam de ga bangin chele akai ni bangin ni kensting mo kala ban lam la chu ka jing yap hi te doktor rin japin batai ngi kumno ban mo hoi gi doktor ila batai ka to kan phang ti ki dawai kumno ban sumari kan gi jipang tv bat balai baka jing sumar juga jipang tv kalong ka bajalan mo kum ila batai kita gi benai kum ta pin chai susu khandian hoi te ka jingpang tv kumbalong ki jingpang wayo ne ki khyang ni a hi de ki antibiotics mo ki de hi ki antibiotics and depending ma lada ka de ka drug sensitive na drug resistant ikum bi ong doctor ki pher ya ka drug sensitive tb ka kham suk ingi ban treat ngi kham duna ki dawai bat ka por ka long hendriu banai tang ba pade the shortest duration mengila ban treat ki tb patients jungi ka de hen rau banai mo an sa batai balai the for drug sensitive tb ngi ai gini ki standard for drugs mangi khot ki first line drugs bila on batai doctor ru rifampicin INH pyrazinamide but with ethambutol and ngi divide ya ka duration 2 months plus 4 months 2 months ngi khot ki intensive phase and 4 months ngi khot ka continuation phase and kani kade ya ka drug sensitive pulmonary tb ya ka extra pulmonary tb pade if it is still drug sensitive ngi ai dikini ki jo ki dawai ne ka duration ne kata ka por bang ki di ki dawai kan kham jrong kom ya ken don ka tb jong ka khle ka CNS TB mengi ong ni ka TB jong kish ing mo ka duration ka jrong kan dai khat ar banai ai and kila ban extend la ki specialist ki so don kam kata ka extension ki so ba kata ka ki khnyang ki pat yap lot kam pat pura kata ka jingyap ki khnyang kila ban extend sa khandiat kata ka long ha ka discretion jong ki doctors but treat mo and ya kani ka drug resistant TB pada kumbila ong doctor ka pair khandiat ni use kambun chu ki dawai and ka ki ba kam cleanse khandiat and ka duration ka pair kan kala long khandai banai khat ar banai khat fra banai ne ar pho banai ti beli ka jrong kom ne mo UTB ku mangilongi ki brio ni ngidi ki brio ngi dan bonjat ki brio u khanyang TB ru long kom sa u dei u khanyang TB rei u pair ka jinglong jo ki don kita ki sub population mangi ong kita ki jong ki benta ki sub population ki don ki khanyang TB ki balong ki bangi khot ki rapid growers ki don ki balong intermittent ne ki slow growers ne ki persisters wat ki don ki taki dormant subgroup mo kini ki rapid growers ki ni classify ki kumta base haka metabolic rate jong ki katno ki step ban metabolize and katno ki kila ban multiply with mo ti ki rapid growers ka IP phase jong ka to ki intensive phase jong ka first 2 months jong ka kitu ki dawai ki long concentrated ki rapid growers te that is why marsens dang di dawai within 2 to 3 weeks kini ki rapid growers ki last dang banyap dot te that's why after 2 weeks of treatment 3 weeks of treatment yong ba ki TB patients jong ikem dalong infectious tan balai kini ki rapid growers ki la sha banyap lot te ubri ru so unda ula ki la yap kini ki kyang ula dang so jam ula la bam la di nang ta ka jingkya ru ka kio tama kim de ban sange ki dawai nomor balai nomor ba hoi ki rapid growers ki la yap henry ki don ki tu ki slow growers but ki persisters ki tu pade ka metabolic rate jong ki ka suki ba ti ki suki ki divide kan ti ha tu ka por la ki la yap ki tu ki rapid growers ubri umdin sange nomor balai u ailat pade yakini ki persisters ba kin suki multiply kin bun kin clan yang kin sapen kala jingpang biang second attack jong ka TB kan so that is why ngi kwa ki nompang jungi bikin so thu ya kan ba kim di man sange chiteng hoi kin so bit ba ki la kya bat kim dan kam shu ki dawai ngi request ki bikin so bhavan continue bit ki dawai namar ngi kwa bikin yap lot bar khot ki to ki sub population of the bacilli kan and for a successful treatment kata mo ka complete cure of TB ngi bandon kita ngi banyo kita ki right drugs ki right dose but ki right duration klem ne kini lightly ka complete cure of TB ngimla kan ban ayu bre kidi ban so thu ba ki nong pang jungi kata tak nak kada phi asngo gum no bai doctor la batai ngimla ban chu ong ban chu khentang bala ja kita ki dakishin mengin sange no mengin ong mengila jam play asngo mentan kum noi doctor batai kum no gitu ki mo kita khinyang jingpang TB ki ba stat ba ki san bat
kumno de kita wai la penyap no ki wot bat kidon ba kita kiwan kiba basan suki let's say kilong ki tengen hang ni hang tai bat pin kin mi bat kin pen shitom yang ini nakata daw haban pendap ya kita kijing sumar kumba doktor hilaong ti doktor lung do manu ni kibrio ki bakumno kini ki ba khamlong vulnerable ni ki ba kham kloi benyo ya kanika jingpang TB ki den bon kong ki balong res kain no ki ba kham jur hi ki de kini ki ong ba ki brio ki badan kini ki mono badan di kajipang HIV no HIV ane kini ki brio ki ba bunsen ki balong high risk ki ba kham yok loi ki de ki ba plan kam drug ba injak drug si ai ki badan di Jepang diabetes ka kham maka immunity yang ki ka kham hiar no te akiba diabetes na ki badi dawai ki ong badi dawai steroids ki badi dawai dan ki jing stom ki di dawai steroid anta kidan ki beri ki badi dawai anti cancer anti cancer ka penhiar ka immunity jungi kidan ki beri ki badan kidan ki Jepang kidney kidney failure stage 5 kidney ki dan ki badan kidney badan dialysis kan high risk of you can kabang isam thamai mentar rolong ba kini ki immunity lo ta community jong kini ki ba armet kan ke immunity ki ba armet ka kham duna mo te ka kham kidan ka chance te banyo kontak kan TB ta ngaklong wala advice kan ka por armet bakin deng mas kan mo le se mdai tang Jepang TB hin re ki we jing stom ro de kan laban prevent mo laban yada lang ba ka jing deng mas kan mo te kum kita kum kita ki ba kham high risk kan ki badan comorbidities ki badan ka jing kawe ka de ka malnutrition ma ka jing duna ka jingkhya ka jingbam betai ya kata kum kita ro ka kham non risk kan banyo kham jor ka Jepang TB kan ma te khublai doktor hoi kita kibrio ki ba ngetip bangi don hi mo ha po ka imlang ka salang ge jungi ki ba don ni kini ki jing shitom ki ba fil ajer bat kumta ki ba ki snap ki ba shashkor la ki don ki bahayang bhasam ki jongi ki badon ki kumno hi don ki kum kini ki jat jingpang ki ba doktor hi la jer ngidon kam hi banda kham yada mansumar banyada te ba ekran chpang jing yada doktor renjang ko ban phajpi kumno ngin la banyada lati bandam yo kum uni khuyang jingpang ma uba longken rai hakal air le singla banong actually kong ni kum ki bring di bandan kata ka responsibility mo rangi so bingi don kata ka jerho ne la rangi so bingi don taka jingpang TB ngidi ban follow ki cough etiquettes ngatangi la etiblut mentana do wanu covid ki kita ki cough etiquettes lada shu nong pang TB shabun sedang dawai le hapo udang shu sedang dawai hapo shibnai alai tayo kum tu udehi ban pong kamas lada udon hajan ki bahaying basem ki parajan ki bahaying basem ki para marjan kenang ba unum sapreng yau tu kenyang de kumala ong mene de ki jerho de ki sendri aru ki diban use ki diban pendon kam hi da ki rumal mo kata ka dikawe ka responsibility jongi hi ngin follow cough etiquette la nyang tai ki apa ki don kinang pang hayeng ka bha shibun ru la rangi pli ki yeng ki sam jongi ki jingkhangit ki jingkhang khnang bakal air kayo ban circulate kata ka cross ventilation rakal air kayo circulate kum tu kini ki kenyang TB ki la sha flush out hi shabar and ki ngong kumene ka frequency duration ka intensity ki tu barakhoi kin khamduna ti ngi ki we kin khamduna ki yo jingyada na kata ka cross ventilation kabalai ka bangasngo ka balong ka badan kam kadai marsen tip hi ba ibri udon kata ka jingpang TB ude ban stang ki dawai immediately namar kani ka early diagnosis and prompt treatment initiation is the only effective way to break the chain of transmission mo the marsen tip hi badan TB ngi diban stang dawai no hang to hi knang ba in 2 to 3 weeks ki rapid growers ki yap no and minum saprang than yu tu khnyang ka bakhadu pade kalong ka kani ka kabak ngila menta ka sarkar kala asdang menta alai snem kadai ka ban ai jingya da ki kita ki close contacts ne ki household contacts ke be imlang bu unong pang TB kumbai la batai doktor meneng tu infection kamut bau tu khnyang TB ulayo rat ban rung hakamen but ushong hang tu umla ban multiply namar ba ka immunity ka khlan ne ushong be hang tu and haganu nu ka por ba ka hiar ka immunity jongi kata ka bormet jongi ula ban shim kabu ban multiply ban kala jingpang mo
Di kum kini ki household contacts badan ya tak infection. But kumba ngampat ong mene hari India jongi hi kumba less than 40%. Dunai ka 40% ki brio ki long infected. Mut ni don tu kenyang hamet jongi. 40% of us ni don tu kenyang. And who will break into active disease ngimtip. Mo it depends on the resistance, the immunity. Di kum kini ngi don kam banya dai la di, but the good news is mentang ila don kini ki dawai ada. Hoi ki vaksin ngimpat yo, ngimpat la. Wat lau di uni kenyang ngila yo anadu kat praspa prapuar. From that time till now ngila ka scientific work la try ban develop ki vaccines rai uni kenyang ulong bastar adu kata ngimpat la ban yo ki vaccines. Ki don a few vaccines in the pipeline tambalong ngimpat yo ti utau full blown vaccine. Ti ngidon kumbila batai doktor ngidon atli ki regimens bangi ai as TV preventive therapy mo ngi ai ki contacts la ki di unu dawai utu khnyang badan hamet uyap. And then kidon chance manumyo shu kaya katuka jingpang TV mo kawai you do 6H bangi ai to isonize it for 6 months daily ki habdi way pe do to 3 HP. Mun kata 3 months, 3 means for 3 months, HP means 2 drugs. Uwe uday u isonize it, uwe uday rifapentin. Uniru gadi ki airu in a form of a single pill mo kata ka fixed dose combination, and according to the weight of the contact. They kalong weight base. And lada kidi kini kinda kiap di pura uwe henry benai uwe lai benai da kidi pura utu kenyang unyap hamet. Tekani kadi kalat ka jingyada, and la labru naki various studies bakilong very effective kani ka TB preventive therapy kalong very effective kala banyada yu brio hadu 104% badiki HIV patient jongi hadu kandai 4% protection ka ai naki di UTPT. Mo tengi encourage kini ki household contacts ki close contacts ki bla so thu ki la yo ring you tu kenyang TV bakin wan chakman ban di kini ki dawai ada. Oh, namar kejing imhi kalong ke bakodor hadu kata-kata bat ngi suthu hi bamla machu kensting manong to la de sumar ni ko pi ong doktor don kam hi moi ki kontak tani kinta ki basumar sukher yau ta onong pang banyo kita ki kijing kita ki la jing ada ki ba ki doktor ki la batai te doktor ling do habang ko pi ong men ko ong men ba ka sarkar India ko ban rat ding khong ya kani kejing pang husnam arjar arhusan ti hadu kat no pa kani ka sarkar India kala long penkre bat kai ka ba ka benta jung yu pat ba pat bangila menyetre lang ha ka ban penyo ai kani ka thong Right. Ka sarkar insya kala le kambha shu kat kum ka minta ka dan kubor babha marba ka sarkar kai kum ka sarkar meghalaya hi kai gel la ai yagi ki test ha ka bajan tam ka jungi menta ki dan khat live khna tel ki block menta barok kini ki block la dan ki test barok ma la laj nang bat nang ta la don ki microscopy ma ini ki nat test la don barok khna tel ki block ma live khna tel ki block bat kini ki microscopy in additional ki ta ma so ko wing la ai men simro ka sarkar la ai men simro ikine ki ba pang TB ki ba la adapt di dawai ki ong ai men sim ki la name ki as a TB champion ma ban ai men sim ki pai ba maki hi bala experience ka to ka jinstam kumno manga mengenang manga kuma phing nam tep namar ba impat experience ka let's say emotionally mo re ki tu ki bala experience ka tu ki sarkar ka I mean sim ki ban kin share kan advocate ki way maka ek jimpang TB kumno ban yada kumno ban ai ki kam tep makin personally mo te alang kata ka sarkar kala airu yaki support kan ki scheme bun jat ki scheme ban yo kum ka ki scheme bunjat ki baong ba ka bai bam san spa tingka shibna yi lum ka scheme ka nikshe poshana yojana mo san spa tingka man ka banai kini kino pang TB ki yo mo sakawero ki ong ba yo eka tribal support mo nya swa san puting ka sisin aka stang dawai mo per stang dawai kane klongkong ka bai kali kemanlet sim dawai la mo nantas kawai pat kalong ba ka sarkar India kala penmi sakawe campaign ki amba penmi ki angka Perdana Menteri Muk TB Abhiyan okay kani kalong ba ni ki bri mano ki company gane ki NGO gane individually gane kono group kono kaseng kila ban adopt kan pan ai bam rubana ai nesis na ki na pang TB kani kalong kom ko we ka kejing yarap kan long ba lembang ladang invest you know
ngap keri ti ya you know kan ngap ker la invest ngap ker hi mo long kum ta ti invest ka kia ka help jong itu ngi ai bam man ka banai mo ai bam kum ba minimum of ngi ai bam kum ba kum ka khen kum ka pisah ni ju ai ka pisah ngi ai da ka bam kan mo ngi song ki pocket mo kum sikilo khao sikilo dai ar kilo ka don si trega peleng da kan itu ino pati bi kan kor ri banai kan si snam mo kat kum ka jing ting la don buon ba ki kini ki nong adop kan kita ngi khot ki kum ki khot ki parlok jong ki no pang tibi kan ka ketin da khar ki ongka nikse mitra mo kita te kini ki kajing lek sarkar ban yarap kan lomba ka kawai kan kajing adoption ka long awareness ki bri mo la long kawan rai ka general awareness ma utau long tan mar panjang tibi let's say kan stigmatization long bakini ki no pang tibi ki long snow jan kan ki bri mo te kata ka deka inisiatif naka dengan sarkar mo daling ki pa karpat hi ba kumno bani trilang ban bedo ini Japan system let's say kan long ba hakano kono ko por pisngu system hakano kono ko por pisngu bidan kini kisit kemai dok kino kidak kisen ni doktor hakata ka por kat ba pinang kloy kata pin lek tes hakita jaga tes ki ba pidan hap pijan pila ban keli kini kinong pang tibi yu ongki mening ongki tibi champion ma menta man la weka subcenter gidon arngut tibi champion mo dese kini pin keli kan idan hono mar kini kila form recently kila form ke network mo form ke network ban banyarap iki brio mo ban advocate banyarap lemi kini la don jing garap don jing duna he banyarap iki be ban batai lam sano mar naling sarkar hi let's say naling sarkar hi we can do so much but then kan naling paj ba let's say ikam trust naling paj ba mo kilong sakhi kan ya kila ya mo te let's say in that way ba te loma kini ki TV champion ro ila kan ban maki paj ba ro jingsa kat kat bakarang kloy paran baran nan pa test kam kloy ban yo dawai kam kloy ba let's say mar ba la tip hi ke jang TV ko lang be mo to ka por kila jan kut artat doktor kublai shibon mingila yo ek kijing mo kijing pentip nakaliang jong pi bro arngot chapang gani ka jipang TV bat kumno bangi don kam hi banya trelang rengkat bak sarkar kumno ban rat ding khong ya kani ka jingpang ka bala long mo bala long kum ka temen mo along ko temen ni berang pendik iki brio haduk menta ringi ngets kam hi ba ka jing persang jong sarkar ka jing persang jong mo ki medical scientist bagi doctors ngin bat ka jing trelang jong ki pat ba hingin yo hi ka jing job ti haswa bangin pin kut artat ne sengan kerpat ye doktor renja ban pin shikin tien moi ki pat ba ban ki jing tu kan pham oi kublai kong shwa bangin pin kut ngashkwa ban I mean see me ki public jungi ki bre jungi ba lara ki don kinu ki dak kishen jong ka TV bakinum ting kinum le ran bakin wan chakmat ban test namar ba kata kadang kloy ka testing jong kina the earlier they test the better it is for them as well as for their loved ones mo tikim don kam shu ban ting naman mantangi tip ba TV is completely curable provided you take the right dose right drugs and right duration skawai ru kim don kam shu ban sole ran makin so bakila along stigmatize namar ka TV unu breu la panio pila ila ongi doctor mene kitu ki breu ki balong address panio TB ti unu breu la panio tikim dei ban le ran kim dei ban so bekisha stigmatize kin wan chakmat ban tes ya ladi kanang ba kila ban jam kloy te kublai shibon doktor renja doktor lingdo na kamenta ka por ka jong pi ho la si la dang ye beteng ye kani ki jingkli la si kinang bon ki parlok lu mo ki benang kwa ban tip shu company andre kapor ka studio jongi kala akut banginya plu jung mut halor kani ka phang menta ka si mangit skam ngin se yo byang ya koi pa ka program ha ka ba nginang yo ban juba shibon ki jingkli ki baki parlok nong pai ki jongi ki don halor ka jing songu company a shaphang kani ka jing pang TV te sa shisien kublai kini doktor bro arngot kublai phidu ki parlok ki ba pet ya kani ka program kublai shibon kublai